Tahagani ke sengipat ngadan ni kaban ai puram biang yau blay. Naga benta ki jinghikai ki bau blay la ai ngi. Naga wei ke sengi naga wei ke por shaga wei pat ke por. Te nganget ba lengba kani ke jinghikai ka banga ai ke teng ki Jingpynshai ye ki Jingsngewthuh ki bo Bakla. Nganget kani ke dei ka topik lani ke kerteng. Kabang nget kandai kaba long don kam kandai ru kaban yarap ya ke jing syekri blai namar kidon ki Katto Katne ki Jingsngewthuh ki Bakla ki ba ngayat ke jing syekri blai ki jonga nadu mensua hadu mentagesngi ki bang syamba ngasngo kumbakidai renda habang ngalayat menta kumbalai po snem lai pondru snem AA Ngasyam bagidon ki Katto Katne ki bomdei setia ki Bakla ki bomya dei setia naga ketien ke jomplay. Naga tagadau nga sawanra ia kani ke jinghikai da kabanga shim na ki jingya lenti ki jonga naga jing pulia Bible naga Jingpynshai ke bangayo ia kaban keren daga basai shapi baro ki baju ngap ia kani ke jinghikai. Namar kandai ke bamensau ladang inget ya ke Bakla. Henry kandai ke bayo Jingmentoy shibon ladang ipinbet no ya kataga bangi Jingsngewthuh Bakla daga Jingsngewthuh obishay na umensi makhoj katkum ke ketien ke jomblay. Tengah kuat mentaga sengi bangan beteng biang ya kani ke Jingpynshai ke bangala keren haka voice ke basan spa mentangan keren ni kani ke voice ke basan spa way haka ba ngala keren haka voice ke basan spa syapang ke Jingsngewthuh Bakla haka jingedai bat ke jinget nga yoi ba dan shibon ki brio ki bam Jingsngewthuh ba haka jingedai bat ki babun ki rukom ki jinghikai ki biadai bat ke jinget nama dan ki brio ki bapen kle ye ki jinget ki rukom baper tengah kuat bangan pen IFP kadan ke jinget bangin yo Jingpenem kadan ke jinget bangin yo iki kamba kadan ke jinget ban yarap ye ki brio ki badan jing kadan ke jinget ban yat haga jingem ke bamala ke sengi kadan ke jinget haga bapentri kam ye ki jing ai ki jong play ki bakan jaman sem bat kidan shibon bah ki jing hikai bede bat ke jinget ya kabangayo ya ki brio baki Jingsngewthuh Bakla haka jingedai bat kani ke jinget fi ngan pen fi kawai kaba hot ngaladep keren ni ki jinget Katto Katne dan rengan beteng mentang sengi Katto Katne ban pen syai fi ke jinget ong no da goi ke kentien ke jinget ke bangi ngala keren kendiat ya ki kamba la da ka dai ngi bangin yo ye gitu ki kamba ki bekrau dei etang ye ki Jingpen kia la ni ke bamalu mala ada lagi kuah ban yo ye ki kamba kadon ke jinget ke bangi dei ban Jingsngewthuh fi ka bangan hikai fi menagis ngi kadai syapang ke jinget ke bangayo ina ke Bible haka jinget dei bat ke jing ja jong ki kamba bat ki jing pela ganum ong ki dak kela ngam das ngotonat ia ke ketien kela haka ketien ke si namar haka ketien English ya baka ong sign wonders and miracle fi kamot ki dak ki jing pela bat ki kamba ngam ngotonat bangayo iba kidon ki brigi ba penon kam da ke ketien kela ublay ubangi syakri umday ublay kela umday ru balek kela apa pi ong uni ubri balek kela kamu balek ke jingle ke balong ke ba mi day ke jingle ko balek ki wepat
Kadai ke balong kenjak suat lah mana. Tingam sengotunat bangan ong ba kajinget bangini yo ikidak la ngam keren yaki kamba yaki jingpla yaki eki balong ki ba kham kerpang ki ba bleule lengba kajinget kajingi. Titangi ni pet yagani kumno ki kamba ki ja hagajing emjo ki brio. Kawai kabangakwa ngan penifi kabanungkong kadai naga shithi jong Paul seginong korin kalunong kabakhan ar. Kani nga hikai baha hagi Bible study jangi tenray nganom keren jorong palat igani ia kani ke jingai ngamut panong nganom hikai palat adu ba kumbakalong ka Bible study tangi kani lesi kawi Paul ngin siya pet tere ngan sipni pi haga jingai day ba jingai kabaya day bat kikamba. Pi kat kom ke jing ai jo blay ka bawa Apostle Paul ulat ho aga sitish ki karen ke baning kongol nang bakan ar. Ut ho ya ka way na ki jing ai bagata ka day sngap hangan puli u ai kerteng hangne namar tongan puli nagal nang bakan ar ka khot ka bapra ongkom ne. Namar haway la sam da umensiam ya ka ketien ke Jingpynshai. Haway pat igaktin ke Jingpyntip kat baku mujo umensim. Haway pat ke jinget daw tau jo umensim. Mana way pat ke borban penkia daw tau jo umensim. Fi kani ke jing ai jo ke jinget ke gift of faith kia. Kadai kani ken ke jing ai ke bakerpang na umensim ko jo blay. Sigi brio ki bau blay ula ibit ban penkup aki ya kani ke jing ai. Fika ni ke jing ai jong ki kamba la ni ke jing ai map inga ke jing ai jong ke jinget kadai ka wait na ke jing ai ki bangi day banda Jingsngewthuh shai namar ki gift apa ong ke gift kamut kam day ke badan nau tu brio kadai ke gift ke bau yo nau blay nau mensi mukho jong blay bana bau yo ya ke gift nau blay ha ke jing im jong tu brio kadai ke jing ai ke jong mensi mukhoit ka bau ai yo tu brio ya ke jing ai jong ke jinget pika ni ke gift of faith ke jing ai jong ke jinget ka trekam how brio uba shakriyo play la kam Katto kat ne pohar but uba dan ke Jingsngewthuh ikaktin ke jong play ba ke jingkit kli aga jingem but habau play ula ibet yo u ba un ai ya ke ni ke jing ai jong ke jinget ngakwa ba pinashai ba bakane ke jing ai jong ke jinget ka pelong ya utu brio ba haba ke tu ke jing ai ke trekam utu brio ula ban yo ya ke jing scam haga donot haga por ka ba u duai ne haga por ka ba u pentrekam ke jinget ya ki brio la balong ke bapang ne ka no ke jing dan kam ke jing em ka bamla shu da ka bor brio ban nget da ka jinget brio rum la shu hare habakawan ka ne ka jing trai jong ka ne ka jing ai ba kan jaman se ka ba khat e ka jing ai jong ka jinget ka ni ka trai kam but habakawan ka ne ka jing ai jong ka jinget how to brio utu brio udon ka waipat ka jingla hakabala ra yo usha ka waipat ka kerdan bakin jaman sem hakaba uda tikna nadu ka donot baya ka ei ka ba umut ban duai lane ban ong baka dadan ka jing tikna ka ba hadu kata baka ei ka ba unsa duai kan jabet namar ka dan ka gift of faith lane ka jing ai sngo ba jo ka jinget how to brio Uway brio ban Jingsngewthuh ngala jukren tangi gani nga voice message ki baladep agi snam ki baladep. Uway u brio ubadan ka jing ai jong ka jingai lesing ada pensyai bahai fi kata. Bahkan ni ka jing ai jong ka jingai fi ka gift of faith kam dan kam ya ka jingai rap jong no. Ka gift of faith kam dan kam ya ka jingai jong ki way par ki brio. Kani ka gift ka debit how to way brio the pinget the sutho
Uniu brio udan ke jingsngau scam nau trai. Katkum ke tu ke jing ai jong ke jing ai. Nda habau duai yo tu brio lani gitu ke brio. Kini o bai ke kamba. Fi ki wei pat ki kamba kadan kamba pinchai. Kadan kam ya ki wei ru bakin nan jing ai. Kadan kam yo tu uba duai ru bau de benan jing ai. Kabat ke jing ai jong tai bat jong ne uba duai. Unong sha duai bat uba duai. Kadai banyak rengkat. Ndah habaga rengkat, ndah habaga biang, ndah habau tai runget, uni runget, ndah kiduai ke jaga kamba. Mereka ni ke gift of faith. Kadai ke bau tai uba syak duai nget. Ndan jing Jingsngewthuh. Kad bau ni uba yo ke jing ai jaga jinget. Habau duai na ke mentau tai weu brio. Kam na syong haga nong rim jong tai uba syak duai. Kadai bet ke jing ai jaga jinget bah habau duai. Kan jabe ke kamba. Kadai ka wei ni jing ai ki ba ngan ong biang si sen ka ba trai kam om malaga sngi kam dai ru kat kum ka man jong tu brio ba yo e jing ai jong jing ai kadai kat kum ki situation la ni kat kum ki jing sham la ni ki jing kendo baru play wa ai ni ki give of faith ha ki brio tangi ni pet e ga nuksa jong new brio utau de u Petras baru Yanes ha kalunang ka balai jong ki kam jong ki apostle kadai ke kamba ke baningkong tam ke baki apostle ki le hadin bu Jisu la kiu no shibneng kadai ke ba u Petras baru Yanis ki le chega jaka duai hari ki yo iyo tu berko akamat jong ke temple u berko nadu ke kepo jong ke kemi pi kata kadai ke bangakwa Jingpynshai uniu brio u deu bekrong kat bau Paul bat Paul bat Petras baru Yanis ndah baki pai hang ni ki ong yo no brio kmi shingi bara bola pet bria yaki uperkhat banyo pisa u Petras baru Yanis ki ong karupa bat keksian kamun ke pisa tin ka angim dan Henry ya kata ka bangidan pi kata ka ke ketien ka ba piden ka man shai ba udan ayu udan ke give of faith ke jing eyes ko ba jong ke jing ai wong ya kata ka bangadan Masih sutunat u Petros bu ong ni. Henry u Petros u ong. Karupa bat keksiar ngamdan. Henry ya kabangadan nga ayame. Fi kay ka baudan. Udan kay. Udan ya ka kamba. Merbenang ya ka jing ay jong ka jing ay. Fi kini ka give of it ka operate lani ka trekam hagani ka par. Uang ya kabangadan ya kata ngamul panay. Uang gum do fitip uang haka kerten ka do Jesus Christus bana Nazareth to ya. Tapi puli bahai gani uni beri uklam ya. Tiap ru e tau Jesus. Tiap ru kum no ban ngai uni beri de bakwa pisa. Uni berkwa na do ka kepok ke keme. Hene ka Bible ka ong u Petras baru Yanis. Kila shim ya una ka ketiga man. Baru la peniang ya u te kumne ru ki kejat bagi mat soala jong u kila khlain. Baru bola kerong judge, ula yang, ula yai, ula senang manrung si ke temple, ula yai do siit, ula royo play. Fi hang ni, ba uniu brio uklam la ngai. Dan jingai ni brio, tip yeru ya, wai tau jisur tip. Henry namar ba Petras udan ke gift of faith, ke jing ai jong ke jingai. Udah tikena baha hakani ke por ba uniu brio udai ban kiabe. Usim na kekti peniang tan bejo. Balai namar udang ngej kem. Bawat lada Jingsngewthuh, mem tip yu Jisu, Jingsngewthuh rengang ngati kena. Bat utan na kekti ke jauh peniang bat uniu beriu uyo ega kamba. Fi katakin kedai ke gift of faith lane kata ke jing ai joga jing ej. Kebetrei kama ke beriu.
Kamun sen ngi se jong kerteng ke jong Jisu long kia kerteng jong Jisu long kum ta mereka klem long balai ke klem long apa pikiran ke daw ke dei bapim sngot ho ia ke jing ai jong ke jing pi dei hang ta dan ke priu ke sngot ho bakla ba sulai tuai ke priu suang bet kerteng ke jong Jisu yang ya na bakim yang ki keno itu ke priu ki au bakim ngai fik itu ke priu kim la ngai ro tinga kwa bapin sngot ho sai bapin pentrai kam ia ke jingai ke badai ke jing sai ke dan kam malor ke ke kham jele la se ia ki Katto ni ke bom ji o ji kai kawai pat ka ba dai bat ke ni ke jing ai jo ke jingai la ni ke jingai benginio igi kamba ke krao kawai pat ka dai ka bangayo I na ke ju I ke bible na ke ju I ke ni kitab ki kam ki apostle ya uai brio pat ubadan ke ju ke jing ke problem ta ka dai bud ko na do ke po ke mi uniru yo ege juga kamba tamba karukom yo pat kadai ke be per ngaju keren ni gani bat ngan pensyai biang pi kanang ba pindup syai pi gani ke ja ha ka por ke jong o apsu pol pat ha ka lenong ba khat saun do khat ba prater te pi puli ka bible ko nga listra la dan upriu bu shong ba klembor ki kijat u ko na do ka po ke mi jong u bom chula ya uniu yo sngo ba pol kren ubahaba ula yo ngau yo pol ba ukren ula kmi shanyu ba ula yo I ba udan ke jinget ya ka bani ok ya fi ka ta ka dei ka banga kwa ba pinshai kaniru ka dei ka jing ai jo ka jinget tang ba kani ka dei ka ba utai u ba shaduai u udayo ngau ya ka jingkren ka jo wa pol kamat udayo ngau ya ka tien ka jo blai but uni unong keren uba keren ru uda yo I ke ketien no try but habau keren uda yo I shai la ne kada don ke jing scam bau tai brio uba yo ngau ke ketien jong play kada rung shau uda u kada long im kada keren shi ke jing im jong but uni uba sha duai ru uda yo ke ketien no try ke bada im apa but kata ka pen kha ya ki kamba ki bekrau haga jing fi hangta fi sesut ho ba ki don bon ba ki rukom ba ga jide bet ke jinge hang ne pat uni ubrio ubo pol duai hang ne listra ude ubrio ubko u ka jui kum ka jong petras kat ba hang ne pat upol uda keren kamot uni ubrio uyos ngau ye ga jingi kai ke jong wa su pol bat ka kata ga do no jo but upol no pech u yo I ba ka tinu blai ka la pen kai ga jinge ga do no jo bat kata ke jinget kalai rengkat bat kata ke jing kwa ke jo blay bat kala trekam haga do nut ke jo niu nong duai bat hau tai nong sha duai bat upol u ong ini kitien yang judge dalagi kejat bat u yang judge u renset kiatan ga kwa agni ke pol ba pin shai ba ga ta thank you prius let duai to so tau bat pin da ba mi ke kamba susah aga ta gajing ong ba kam dai ga manu blai tagam ko ba pin poi ha ta ga jaka ba pin ong kam dai ga man jo blai ka man jo blai ka dai ka ban pin kya ta ba biap snut ho pat ye ki lenti jo ga jingai nama ki dan ki jingai ki ba pair pipet kum ha ka nuksa ya ga bible kum yo Abraham lawan ra biang do Paul shagane ga shiti shigi nong rom gul nong go besau la pipulin na ka khat ka ba khat nyau ko ang kat kumbala tho ngala pelong me ko pa ba bun gi jai ba khmat tau play ba langai bu pen imi gi ba yap bu khat ke ko bam long ko ma gi de long fi de pipulin lut ye ga ni ka kren ba Abraham u yo ko na de mudap si spas nam ka jingkular ka slam ba ula yo ia u Isak adin ba udap si spa ka sara ka dap knai fusnem kidang yo Isak fi play ula ban le AA ka bakraw hagi bri wala na ka slam
Kani pat kadai da ka wai pat ka rukom kata kadai ngamut menong kani kadai da ka ju hi ka rukom ka be dai bat katai ka bole wa pasopol. Tak ba kani kadai ka ba ka ktin ka jong play ka simpor. Fi ida pi pule ba ha ya ka jing im ka jong u ya ka kamba ka ba Abraham u yo hadien bau tip ba ka sara ka ka balengki bat uklem yo khon. Pi pule na ka Bible ka ktin ka jong play ka ong kumne. Haka kitab Genesis kul nang kabakhatsan kad khat ka basaw ko ang hakmi ka ktino try ka lawan kumni ha uga daong uni nom yo along no yo pateng jo men re tau ban mi no ken nga kapo jo me uhi long no yo pateng ti wala lam shabar yo uba ula ang kmiet shabeneng bat tuk nyo ki klor la mela ban nyo ki ti wala ang ukum ta ken along sumbai bat pe ba ka bible ko bat u Abraham ulang nget ho try bala nyo ki tai ka ban lang ka hok yo fi u Abraham ula long do jinkerman namar bau mio khon hanrei uyo snau ye ka ktien ka ba impalat aga do no cho bau play wang uni u shakri unum yo long no yo patay de hanrei uban mi na ka singkai jo mehi bat u play ya lami u shabar ulu pen i ki klur ka beneng bat kani ka ktien ka bau Abraham uyo ka kta ia ka dono chongu udah ngek ia ka tabal hanyo ia ka tabal kalau ka hok manu blay bat POE ka ja ka kamba adin di ki post nem ba undau drop shis pas nem kani ka ketien ka bau yo ka urlang fikidat ki jinget ki bangi hap ban yo I bakadan ka jing ka kamba ka baja hangto kadan ka kamba ka bangi dan kamba na snot ho ka ketien ka jong play kidan ki kamba ka jinget ka bangi deban ailat ka ketien ka jong play bakan Syong balkan ni ay penuan dor hado bakan na poi ka por ka jong play finio I kan jaga kamba takadaw don ki priyo ki ba shukwa ban yo ino ki kamba teng shukwa no ban le ki kamba ki kraw kan su thu igni ki level jong ka jinget ki banga hikai fi ti menta sa kendiat dan pen I fi pat ya ka jinget ka bawasul pol Ukraine ha ka jinget dai bat ka jing im jengi ka ba malakasngi mo wa so pol wong igni gikten wong namar ka dei sngaba anda pipule ka shiti ka ba ar ki koren kala nang ka basao ka khat ka ba nyaw ong namar ngiya da ka jinget om da ka jinyo I fikani ka jinget ka ba ukuran ka dai ka jinget ka ba ngi depan im malagas ngi da ka jinget fidan ki priyo ki ba im da ka jinget iba im da ka jinget malagas ngi ngakwa ngano nga ka jinshi shangi im da ka jinget hi malagas ngi nginget habang ikim step bamantag nging in yo I bakraw nginget nagitia man miet bangin kile Simon step kata di jinget ka bangi nget malagas ngi but haga jinget dai pat ka ni jinget ka banga kwa ngan hikai ya ka jing im ka ba malagas ngi kadai ka ba kum ki banget i haba nas ngotho ba ublay ula ay hangi ya ka ni jinget bangin nget yo play bangila ban im ban job ban survive mo ban like im hagini gisngi ga bakado abaga perthei ka dana ga jaka ka ba rengi ngi dan ga jinga ban ngila ya ka bangin ya chkaman pigani ka jinga ka bangi im malaga sngi ka de ga badan ka ba la ban ong no ka de daga nehi bo blay kwa yingi bangi day ban im malaga sngi daga jinga uang aga shiti jongi Hebrew kalau nak kau khat way ke dekat ke ban rio uang klem ke jinget amla ban pensngau bha yo play lama ke day yo play ban nget bau don ban bau long uba ainong ye kita ki bawa dia pika pamut man la ke sngi abangi let abangi yat abangi wan show play abangi twai abangi bangi let chenu ngi hapan nget bau play don ban bau long uba ainong
ya kita ke bawah dia. Pi teng ngi klem jinget wat kum ki banget. Ngi dah ka bangi shania aga pisah. Ngi dah ka bangi shania aga brio. Ngi dah ka bangi shania halade. Ngi klem nang ban dah ka jinget ka bau bleu kwa. Pi dan ki brio ki besngot ho bakla ya ka ne ka jing ong dah ka jinget. Dan ki bom tre kita ki besu ya im tu bet ban su jinget be. Dan Gibril ki ba onga daga jinget da ka ba kim tre ru ban di dawai ha bagi pang. Fi kani ka daga Jingsngewthuh ka ba kelumar ka ba Gibril ki klem Jingsngewthuh bagi pai ka Jingsngewthuh siru ala ka jingem. Katakin ka daga Jingsngewthuh bakla ka ba ngakwa Jingpynshai ha ka jinget ba ka jinget. Fi lada ka dayangi bangin daga jinget ya ka ni ka perthai. Ngimdan kaman ni tray kita bani kamai gaji ngidan kaman si daga jinget ngatarai kala kelumar lut kani ka perthai la namdan bay tray la baro ngisu ape do bleng mi tray ngisu duai be ngisu yai daga jinget ngisu nget be bani ja bani ba bani pisa bani jan bani nep bani yeng bani sem bani ngatarai kani ka perthai kala kelumar ramadan ki bala le kumta ki behikai bahadian bagi la syam ya Jesus Christ ngide ban ime daga jingai ngim dai ban trai ban kata ngide ban ilut ngide ban riko jela de ban ngide ya ka ban shu ime daga jingai bala kesengi fi ngi klem sngot ho ya ga jingkhat ka jong play hagano ka jakau play khat ingi hagano ka kerdan jong ka jing im jingi bau play khat fi la dam dan be trai hagani ka perthai alam laru banyalau je sengsho namar ka yeng mani piap thir ka jaka piap dan ketiar ketar abam abdi abriam apet tedai na kata kadau dan sibon ki brige basngot ho bakla ba ki ong ngimdan kam shu bani trek ta dan ba i no ke kamro ban shuya jinget be te wale so ho bakla dan ki brige ba im daga jinget haga bible ki ba im daga jinget u elija u shong ha krem pulegal nong ko khat nyo kita siung ko nung kong ko elija uli shong se krem udi na gawa kheret u shong krem u blai u pha daga ting ap ban besai u men step judgment tualin mut ba pipin le ko elija na ma elija u don ga plan de blai bo buri u sipor po ga krem ban le u buri u buri na ma u don ga plan ko jo blai tu la u blai ban besai u buri ula daga sim daga ting up ula ban le daga no no ban sayo brio hanrei wat shimlut mapi ba fin le kumta haba fiklem dan pat aga plan ge jo play u play plan ye fida kumwe pi hap ye kaban tremen kta ban kamai ge ji bat ban le ye ha kam jo play dan ge brio ge im gum to klem sim tu lop ki trei kam play kem sim tu lop ki ongi ya bi ge jinge Pi kalong ke jing ban kia iki wei kalong ro aga jo ko kom ka pendu jing ke men ro iki wei ke penadian. Bakalai ke pendu jing ke men namar kin poi ke pol ka bersyepti. Magayo ina nga Bible dan gibriu ki bau bleu khat iki bakin traingen kita. But ndah bagi tregi kita agi support iga kamu play berkatu ke jing shekri kanang kamluban penbiang ia kaban seal ia ke jing don kam jong gitu ginong trei. Kam dei stia butu nong trei usia klem seal ia usia bigum tu em. Piaban sngot ho ia ke jing khat pada ke jing tumu ke jong play. Shushu nga kwangan pen if ia ke ni ke por. Agi jing dei bat ke jing e. Kabagi ong nginum di dawai. Madan ki pribong ngata ngam jadi dawai. Hi bat ngida pen ramru ia ki wei. Agi jing dei bat kita. Yang nginum di dawai namar ba mo nginum di dawai namar ba
lahi kai ngi ban imme daga jingai teng dan gi basiyap na ru bat gi shim ga tu jinyap ga daga jing khat ga job lai ki rekin mau yap ban shai ba ya ga ne na tin ga job lai ngan puli tang khndiat ya ga wei ga khat na ga lanang ka ba khat ar jong ki nong rom ga khat balai o na man ga ong na ga ta ga jing ai ya ga balai nga yo wei po wei u balong ha pedeng jong pi banom nyau kham ko ri la di na lor ka ba dei ban nyau ri ban nyau adkar ri la di kat kumbo blay ula sam yi ga jing thau ga jinget ha uwei pa uwei ula sam yi ga jing thau jong ga jinget ha uwei pi wei fi wat le mut ba ka jinget ka jong pi kanyerin kat bat ka jinget jong gitu ki benang sedang ki bapli ki bedana pedang ka jing ya lenti ka ba timpat poisha ka jinget ka ba yadai bat ka jong pi ublay u ay lala ka jong ka jing la ka jing thau jong ka jinget lada way udan ka jinget ban uda yo ya ka tanau play ka ta jing thau ka la khamalor ba ulah ban nget bet ba dan kam di dawai ka ta ka de ji de jo ushimet ban play henry da phimut ba da ka ta ka jinget ka bala IFP ba finlet pa cheki way ban penra mekila ne ban hikai ki ba kinum bet ban di dawai namar ba ma phim di dawai phim sha ik turu ba kim di dawai ki tu pat kim pat poisha ke jing thau jo ke jing et ka ba kat ka jong phi ba ra ba phi khang ki ba kin di dawai ki tu ki bri ki dan jing et ba ki di dawai kin khia phi khang ma phi ba phi kwa ba ki ni ai kat kum ke jing et jong phi ta hang ta phi pai aga jaka ka ba phi pen kelumar kat hadu ba don ki bri ki popli ki nget te ba la ki di dawai kin jam Dai namar ba kitu ki balak don jinget kim sha agi bani dawai ki ba pli ha ki don ha tu jaka ki shu yap no shitang por ki klem la pendep e plan ke job play bar ki poy ka jaka ka baklomar ke tuai bo play un play ye ki khamat jong ke Jingsngewthuh job ba finum sha yala di ban influence na ke jinget jong ki wei han rei ba fin Jingsngewthuh ye ke jing thau jong ke jinget ka ba dan ke jing yem job la do play la kan tiu fi snot ho ba do no jong fi kala ban nge ba phim den kam di do wai phi de phi de yo iru ye ga jing khiam de phi yo i ga jing shitom ba de ga jing pang ba kan jor jor ba ka yap no ga kwa ba phi yo i ba ka jing thau jo ga jing e ka ba phi ran kat ka wan ra i ka jing pen khia ye ki kam ba ga jing fi ka ni ga ba tan kam tam ga kwa ga no fi ka ni ga ba tan kam tam kabangayo iya gibriyo bakim sngot ho egane aga jingya identi namar ka bible ka kren shai bhai egane wala ngala ong fi mga num kren id khot bible shibon rai ka bible ka kren shai bhai egane mangirum de ban shu ya jingya malang sngi da ka bangi shu bot iga jingya jigi wai hare bangi da sot ho iga jing thau jo ga jingya ka badan aga jing em jong nga ba jo phi mar mar wai namar piyo ine ama ka bible baka jingdi dawai kam de ka pop lada ka jingdi dawai ka de ka pop bale pinde dawai ka brio sa hospital haba kila le pop lada ka jingdi dawai ka de ka pop u doktor bara on le du job ki nurse ki doktor ki tu ki seng hospital bar ka de du job u Lucas u batho ye ki kam di apostle u de doktor ban ngada kwa ba pin sngot ho ba ba kidan ki jing sngot ho bakla ga jire ba ga jing ngayo i ba ga ne ka pen men sao ya ga jing ya lan ti ga ba malang sngi dan Gibril ki bam sya setia Gibril bakin mo ban le ge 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 ombe pidi bin im de jing
dan gibriu ru ki bam sngot ho igani ga im jingai wana ka bam gadi ru dan gi bam sngot ho igani haga jingai dei ber ga bam gadi ru ngalap dan sibon ba gibriu ki ba ngas ngolngo ba kim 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 da puri ne ngam tip aga nu ru kom ba hiyo ine ga bible ba ga bible ka Jingpynshai igani ka ong hakalunong ka ba khatsao jongi nong rom ka khat ka ba arpu ar ka ong medan ka jinge rikhop yaka haladi khmat ublay suk uta ubom penre melodi yakata ka bau menjur henrei utau besngau artatien ladau bam la penremi u naba shimbam na ga jinge ke barok bom long na ga jinge ka long pop ken Fido briu ke persang ye gaban hikai ke briu ke bam gedi. Klem de snot ho ye ga ne jing tho o jong absolut po. Bau dong medan ke jinget. Ye kata ke jinget ke medan te rikhop ye ka hala dia khmat ublai. Sukuta ubam penrem ye la di kata ke bau menjur. Tapi mut ban bam ye katu ke jing bam ye ke do la ni ke no ke jing ja ke jing ta ke sha ke dut. Ke no ke ba pimut ban bam mandi. Bam klem jing artatien bat wat penrem. Ia la dia kata ba pi bam. Lada kam dan jing penrem. Ia kata ka ba pi bam. Ka Bible ka ang utau besngo artatien la bam la penrem no ba shim bam na ka jing eh. Kay bro ka bam lang na ka jing eh ka lang pakomot haba pi bam. Pi de fin nan jing eh ba haba nga bam ia ka ni ka jing bam nganda duai nganda aingo yu play. But bam ka. Na pi bam na ka jing eh ka pim nan jing penrem kam lang pop. Henry bat ka bam, bat ka penrem, bat ka duai. Saya kata ka lalang pop ka jipi. Fikiran ki ka jing im juga jing ai ka bengi kendo malagi sngi. Ia ban sngot ho ba. Nga sya sngot pelai ki priu ki persang man hikai be dakawe ka nanti. Pero be mbit kata. Lala pilih am tapi poi be ka jing le jong hukum. Ken mau ngi danang ni ia ka ban syukri yo play dakalenti ka ba khamshai jong ka jing ai ka jong trai. Fi da fi puli na ga Bible uong yegini giktian. Da fi puli na ga khat ka ba na ga khat leno ka ba khat sao siti si no rom ka khat ka ba ar ka ong. Na mar uwei unget bau pit pan ba mi ki e baro. Henry utau batlat ubam tangi ki jor. Utulat ka jinget. Ngingi ong uba klanjing et de ubala ban kendi abam kat bau pol to ang ne ong uwei unget bau bet ban bam ki baro uba telot pat uhab bam tangi jur tengah kwa ba pin sngot hu bahai kata ba ong meo baba mot nyu ben no yo to bam lam ni meo bam mot penrem we bam namar ublei upriang ya u pi ngam ti palengi ya lait na gini gid khat bagi da pet ibenyi gibriu bagi bam bagi da ong gitu gini bompat kelaba mut nama bagi bam kum tu ken mau pol ong ka hima ka jo blengam de ba bam di ka de ka hok ka jing sup ka jing ka men se mo khot o hikai ni long ba khat sau ji sha ka bala shai ka tar ia ka jing im jo ka jing ai ka ba mala ka sngi ka ji de ba ka sngi ka ya ka ji de ba ka bam ka di ula de kren sipon Mangim day setiai ka ban syukran kelumar. Lala fi mut ban hikai ka bam ka di nasngot ho igani ka ketien chinget. Namar way uba nget ubit ban bam iki baro ban uba telat jinget ubam tangi jor. Taka shoga pi don jinget ne bahaba pi bam pi duai pi aingo yu play pi nget bagatu ka bo play kur khui pi kanlong ka batay ka men bam klem jing pen rap. Ublay kur khui ki jing job tangi ni duai. Ko pa gani ko por playing nget ngalala ye gaban ai kat tukat ni Jingpynshai ki priu
ia gani ke Jingsngewthuh bakla ke jidai ke jingai tinga tuai apply bi it gani ke parliament kata yaki men penshai ni kai ki bi deban pe ke tin ke jamela ka dan shisha ne but ngada ngai apply many oborom na gani ke jingi kai ke kerteng ke jau chi sungi tuai amen amen to blen ko khui pi ko ble shipon